khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Namar ka jingpynslem jong ka sorkar pdeng ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla Meghalaya, ha ka 22 tarik u Risaw 2022, ka Khasi Students Union, East Jaintia Hills District Unit, ka la pyntreikam ïa la ka jong ka Inner Line Permit, da kaba pynïeng ïa ka khyrdop talasi mynder ha ka shnong Sonapyrdi ha East Jaintia Hills District. Kane ka jingpyni jong ka KSU da ki kam ka long ba ka sorkar India kan dup sngewthuh ïa ka jingdawa jong ki paidbah nongshong shnong ka jylla Meghalaya ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. Ka seng ka la ong ba lada ka sorkar kan dang ïai leh kumne ban pynslem ïa kane ka jingdawa, na ka liang jong ka seng ruh kan dang ïai bteng ban pynlong ïa ka jingkhynra mynder kaba khlem shongthait. Ka seng ka la dawa ban buh ïa ka anti infiltration check gate ha ka shnong Tongseng, namar ba kane ka jaka kaba paka tam ban pynïeng ïa ka khyrdop talasi mynder. Na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi la pynlong mynta ka sngi ïa ka jingkhynra na kham ïa ki poi ne ki mynder kiba wan ban rung be-aiñ shapoh ka jylla ka jong ngi. Te kumba long mynta, mat kaei ka daw mo, ngi kwah ban pynpaw ne ba na kaei ka daw ba ka seng ka shim ïa ka sienjam ban check lane ban talasi na phang ïa ki mynder kiba wan na ki thaiñ Assam bad na kiwei kiwei pat ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi, kiba wan rung shapoh kane ka thaiñ bad ka jylla ka jong ngi. Te ngi kwah ban pynpaw hangne ba kumba ka sorkar jylla, ki 60 ngut ki MLA ki dep ban soi ïa ka resolution mo, ki dep ban shim ïa ka rai ban phah ïa kane ka resolution shatei shapoh Delhi sha ka sorkar pdeng ban implement lane ban pyntreikam mardor ïa ki Inner Line Permit lane ka ILP ha kane ka jylla ka jong ngi. Te kaei kaba pynpaw ïa ka jinglyngngoh kaba khraw ba ngi i ba haduh mynta ka sorkar pdeng kam shym la shim khia ban pyntreikam mardor ïa kane ka jingdawa jong ngi na bynta ki mat bad ki issue kiba ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi i ba kane ka jingpynslem jong ka sorkar pdeng ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ngi kum ki samla ka ri, kum ki dkhot jong KSU iwei pa iwei, ngi shim ïa kane ka sienjam ban pynlong ïa kane ka KSU ILP check gate ha kane ka jaka ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ngi shakhmat ka jong ka sorkar. Namar ka sorkar kam shym la shim khia ïa kane ka jingdawa jong ka seng naduh ki phew snem kiba leit shadien. Te kane ka long kaei kaei kaba pynsngew lyngngoh bad kaba pynartatien ïa ngi kum ki nongshong shnong bad ki paid jong kane ka jylla ba ïoh lehse ba ka sorkar India hi kam shym treh bad kam shym mon hi ban pyntreikam ïa kane ka aiñ kaba khlaiñ ban teh lakam ïa ka jingkyrmen kyrthep jong ki bar jylla shapoh ka jylla ka jong ngi. Te mynne ngi lap ba katba ngi dang khynra na phang ïa ki sumo, ki kali rit, ki kali private, ki trok bad kiwei kiwei pat ki kali, ngi lap ba shibun ki bar jylla kiba wan rung, haba ngi pyrshang ban kylli ïa ki shaei phi leit, kine ki bar jylla kim treh ban ïathuh bad kim tip hi ruh shaei ba leit. Ki ong ba ki leit sha Ladrymbai, ki ong ba leit sha Khliehriat, kumta ter ter. Hynrei ngi ong haba ngi kylli ïa ki phi leh aïu shatei, ki ong pynban ba em ngim tip, ynda ngi la poi hangtei ngin sa tip kaei ba ngin leh. Te kane ka long kaei kaei kaba pynlyngngoh ïa ngi bad kaei kaba pynsujor lane ban buh ïa ka jingma ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kumno kine ki dkhar, kine ki poi kiban kin ïoh rung laitluid shapoh ka jylla ngi khlem don kano kano ka jingshep, khlem don kano kano ka jingtalasi. Te kane ka long kaei kaei kaba pynlyngngoh ïa ngi bad kaei kaba pynsujor lane ban buh ïa ka jingma ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kumno kine ki dkhar, kine ki poi kiban kin ïoh rung laitluid shapoh ka jylla ngi khlem don kano kano ka jingshep, khlem don kano kano ka jingtalasi. Bad dei hangne ka pynpaw shai ba ka sorkar kam don ïa kata ka mon ban teh lakam ïa kane ka jingrung kyrthep jong kine ki bar jylla shapoh ka jylla ka jong ngi. Te ngi kum ki samla jong ka jaitbynriew, uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, ngi sngewkhia ïa kane ka kam. Dei na bynta kane ka daw ngi pynlong ïa kane ka jingtalasi mynder mynta ka sngi ban pyni shai, ban pynpaw sha ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban shim khia mardor, ban pynbor ïa ka sorkar pdeng ban shim ïa ka sienjam ban pyntreikam lane ban implement mardor ïa ka Inner Line Permit hapoh ka jylla jong ngi. Long kumta ngi ki samla jong ka jaitbynriew ngi mon shisha ban shim da ka sienjam kaba tang eh ban pynpei shkor syndon ïa ka sorkar. Bad kaei kaba ngan pynpaw hangne khyndiat ba ka jingsngew thaw-mla bad i sngew lehraiñ hi ruh ba ka sorkar lang ba ka police department ka tang shu ïohi, ka tip ba ngi don hangne ban talasi mynder, ma ki ki leit hangtei ha kham harum ba ki ruh ki leh ïa kane kajuh ka jingtalasi. Bad kane ka pynpaw ba ba la kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ngim shym wan hangne ban talasi ïa ki mynder ma ki kiba ïohthiah lyngngai. Bad sa shisien nga pynpaw hangne ba ka sorkar India lyngba ka sorkar jylla jong ngi ki dei ban shim mardor ka jingjam ban pyntreikam ïa ka inner line permit hapoh ka jylla jong ngi. Lym kumta ïoh lehse ka ding kan klang puk sa shisien ban pynkhih win ïa ka jylla ka jong ngi. Kumta ngi kyrpad ba ngi duwai ka sorkar India bad ka sorkar jylla pyntreikam mardor ïa ka ILP hapoh ka jylla jong ngi ba khnang ba ngi kum ki nongshong shnong hapoh ka jylla ngi long kiba rit paid bad kiba runa paid haduh katta katta haba ngi nujor bad kiwei pat ki jaitbynriew hangne hapoh ri India. Kumta ngi ba syndon ïa ka sorkar India bad ïa ka sorkar jylla ba kin pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi.